Ubak Titas W Khan Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council da ka ba ai khublai ka sarkar ka balakan thop lang ya ka council haki regional committee ba penbet put ha ka phase 2 ne ka wat ka ba ar ula ong ba ka nongrem ba ka council ka yeng hi ka long ba ki jaka ki ba ha pa upur usam jongka ki dai bai ban ha bai chaka jilla megalaya halor ka jingdan ki jing persya ekor kompen bet ha ka phase 1 ni ka wat ka baningkong ula ong bahaswa bandan ka jinga soy na ka banta ka phase 2 ka dai bandan shwa ka jinga kran bat baro ki bai dan banta bat om dai ban le kum bale ha ka phase 1 ne ha ka wat ka baningkong ningkong na kaliang ka jonga kum u CM na soban penpau ka jing ai kublai ya ka state government bah ka ni ka kanti kila kan thop lang yangi ka district council hapo ka regional committee ya ka ba hapo ribhoi la mi khamat da ba jambor wat bat ha ka juk ka poru bat na west la mi khamat da ba jikur mathong bolong deputy CM jungi te kumba kanika kam mentakan sayat no la syai kila khot ya ka regional committee jongka west Khasi Hills te nakaliang ka jungi kumbangi la dep ai ya ka report naka boundary committee syaka state government halo ka jingi dei bat ki jaka ki puta ki bahap apa upur usam jongka district council te nakaliang ka jungi hi ka stan ka longba kinu ki jaka hi ki ban ya penbej lada lai ke di bandai ki bahap apa upur usam jong ki hima ki bahap apa ke jingpet jong ka district council ki snong ki ba ki sanat jong ki rang ba snong ki yo na ki kli nong sensiar ki bahap apa district council hakaba ki paj baru nong song snong ki de ban ai ya ka rai ka basyai lakin sultanat bandon ha megalea ne ki kwa ban ne cha sam te ka stan hi na kaliang jongka district council hi kalong ba ki jaka ki puta hi ki bahap apa upur usam jongka jurisdiction jongka district council hi ki di ban ngat hi sipo mekalea ka kadon ka jing sisyang ta namar ba hadin ba la dep ya sign ni ke MOU ngi setip ke ba ki jaka ki ba ki paj ba ki mhun mo ya kata ke jing penbej tenata ka daw ha ka ni ka phase 2 na kaliang ka jungi ngikwa ban ajing mut ya ka sarkar ba hadin bala kentup yang ngikum kita ki stakeholder ha ka jinga penbek put bat ha ka dei bat ka report bat ha ka ju ka poru shwa ban ya sign ya ka nunu ka agreement la ni ka MOU sa sisian bat ka government of Assam ngikwa ba ka de bandon shwa ka jinga keren bat baro ki stakeholder hadin balaya hun ki stakeholder kamut kin saya sign ni ke MOU kamde ban long kumbalong ha ka ni ka sien ka baladap ha ka balaya sign shwai ke MOU balaya thu pat yangi ke ka balaya sign Habakali laka council kan IT ya ka copy jong notification the Constitution of the United Khasi Jaintia Hills District Council Second Amendment Act 1957 balapenmi da ka Assam Gazette uba titas ulaong bakum ba ki jaka ki hima ki hap ha ka council kumta ka jingpen bet put ka deban long halor ka te ka nongrem bat ka ni hi kan pen khlan ya ka jingya pen bet put ka jingya pen bet put hi ka deban long halor ka ta ka nongrem ku mangalaong kat kum uput usam jong ka United Khasi Jaintia Hills 1957 te ki jaka ki himaru ki hap hi apo ka jurisdiction jong ka Khasi Hills Autonomous District Council tengah so hi ba ka jinga penbet put kan long halo ka tai kan orem kalong ka ba biang ban ba bangidon ni kan notification ka penklan ru ya ka stan ka jongi tengah soba ke government ni kena take note ya kan ni. Kemudian dari komiti lesai pinra ikut revision nikah ni. Nakaliang ke cungi kumbangila ai ya ka report ha ka boundary committee naka boundary committee te kini ki kot kisla ki bangidon naki hima ki bangila lum mila lang te kemut lasai hi kan don ke jingya keren hapo ka regional committee te nakaliang ka jungi kumbala mi khmat de kini ki arngut ki nong mi khmat na po district council
kemut ke kin haban ai jingmut apa kani ke regional committee bat ke pat karai pat kalong ba ki haban ai ke report saka boundary committee kanang ba ngiru ngin suthu lang ke jingmut ke bakia keren apa kani ke regional committee Ulaong makijing mi ki kam kanat khapot ka day namar ka jinga song snong da ki jat pen riu baphe haki jaka khapot. Ulaong ru pakat kom ka constitution ka jalla megalaya kala don ya upot usam henrai hakapor ka jing yo laka jong ka jallapan kam syam la don ka jinga pen bet ka batikna. em kam da de kata bakim shimi ka notification ka sulong ba haki khapot ka problem ka don ka jinga song snong jong ki brio ki bamdei na ka jat pen riu jongi ki baya syong haki kaput te teng ki don ki problems ki bangia kendu kata kalong ba teng ki don ki ba shim epic na Assam ru na Meghalaya ru nang ta ki don ki jaka ki ba mla banlen ba ki sarkar ki ba mansua ki la ino ben kim don ka development kat ba ka sarkar Assam pat ka wan tenru ka development te kani ka pelong ya ki ba kan mi kani ka kenrum kenram ha ka jinge penbet put hoi ladangi ya kat kum ka constitution hi ngiladon tenre kat kum ka 1971 reorganization act pat hang ni ka wan ra ka jingkulmar kandiat namar bah ka por ka bangi ya yo ya ke hill state kamut ka khamdon ka jinge penbet ka batikana kum bangala ong hi ba ka jinge penbet put ka deban base haki land document ki ba ngi kum ka council ngidon lani ki hima kidon bat kum juru bat pan base kat kum kisanat kiba ngingidon nadu ki snem kiba ka council ka kami te nata kadau kini ki nongrim ladanga kwa ban pensai pi bahkan nongrim bangin ya keren menta halo ka jinga penbet put ka diban base ha ka land document ka bangi ngidon ki hima kidon bat kum juru ha ki sanat kiba ngingi ai na po council